Ka Raid Mawlam ka la pyndep ïa ka shad ka kmen kaba shisien shisnem ha ka 27 tarik Ïaïong 2024 ha madan shad ha shnong Mawlam. La sakhi ïa ka jingphuh jingphieng kane ka shad kaba ju pynlong man u snem bad lah ban ong ba ka kham heh ha ka jingbun ki nongshad wat ïa ka shad suk mynsiem ka Seng Khasi Kmie ha madan Weiking ha ka jingbun ki nongïashim bynta ban shad. La wan ïashim bynta haduh 1400 ngut eiei ki nongïashim bynta ha ka shad kynthup ki kynthei bad shynrang. U Sordar ka Raid Mawlam u Bah Mani Mawpat u la ïathuh ba shuwa ban poi ka sngi shad ka don shuwa ka kñia ka khriam da ki syiar katkum ka niam ka rukom kumba la buh u longshuwa manshuwa. U Sordar u la ong ba ha ka jingleh niam la ainguh ïa ki blei jong ka raid kiba la pynneh pynsah naduh kulong kumah, ki mei tymmen, ki pa tymmen jong ngi. U la ong ruh ba ka raid ka ainguh ruh ïa u Biskorom uba la hikai ïa ka ksing ka dhah, ka put ka tem ban phuh ban phieng ka shad ka kmen. Wan la sa madan. Te kumne ngin pynsangeh ka shuwa na. Te ïa kane ka shad jong ka Raid Mawlam ngi ju khot ka shad Lyngdoh Raid Mawlam. Ïa kane ngi ju leh man ka snem, shisien shisnem ha une u bnai Lber bad Ïaïong. Hangne shuwa ba ngin shad ngi don ka lehniam ka rukom, ngi don kita ki khanraid kiba ngi ju nguh ju dem man la u snem. Te kum mynta ka sngi 27 tarik te ngi la dep lehniam mynnin mar ïa dep pynïeng ïa une u diengdoh ba ngi ju khot ha ka raid jong ngi. Te ngi la leh ïa kane ka niam lyngba ar tylli ki syiar bad kiwei kiwei ki pylleng. Te kiwei kiwei ki shnat hapoh jong ka niam ki bun tang ba ngin ym batai shai lut mynta. Ki lah ban leh research lada ki donkam. Hynrei barabor ngi ïaid ryngkat ryngkat bad ka niam. Hadien jong ka jingleh niam ngi ïoh ban shad. Te ha ka jingleh niam ngi ainguh ïa kita ki blei jong ka raid kiba pynneh pynsah naduh ki kulong kumah jong ngi, na ki mei tymmen pa tymmen jong ngi. Bad nangta ngi ainguh pat sa ïa uta u blei, blei Bisukrom. Ha ka ktien Dkhar ki lah ban ong Biswakarma. Hynrei ngi ainguh ïa une ba u la hikai ïa kine ki ksing ki dhah, ki pud ki mahari, ki sanai ha ka ktien jong ngi ban pud ban tem ba kan ih kan sngewtynnat ka shad ka kmen jong ngi ha ka aïom ot, ka aïom soh, ka aïom rep jong ngi ha kane ka tung ka juk ka jong ngi. Hooid ka dei ka shad niam kata ka shad Lyngdoh. Hynrei ïa ka niam ngin ym ïakren la ka balang aïu ïu, la ka niam aïu ïu, tang ba dei u Khasi uba nang ban shad Khasi ngi pdiang beit hangne.